Kublai pi barok ipi yang sungbai pi syakatuk kubor mentah ke janmit. Para syua bagin pai syaki kubor ki babniak ngin yapet syuai ki mat bakongsan. Sedang kadorbar mang tingka ai jingkren ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu habaro art liti yeng. Kadorbar mang tingka kelong ke kabuk siar ya barok ki MP pimpin pau ya ki eki babha orang Menteri Rang Bakdu Keri Narendra Modi. On yai beteng ke sorkar ban penlut hak puli putri bat ru ya ki orang Menteri Rang Bak ke jela upang rat ke sangma. Ya ki likely ki Common University Entrance Test Center on bu kawai hatura bat ar hasilong ong Menteri ketenat puli putri urakam ke sangma. Bat hortak maksiar ke kenhun yelek kai under 19 ke jela ha ke Khelo India Youth Games. Ki khubor ki babnya. Ka Presiden Keri ke Draupadi Murmu kala penbena ba ke jingtei ke bingkil ya Keri kan peni ya ke jingklan ha ke bor jong ki samla ke bor ha ki kentai ki nong rep bat ki long yeng badung ha ba penpau ha ke jingyalang jong baro artli yeng kene ke si kalau ong ba ke India kala la ban pendek ya ki bun ki jingtei ha po Keri ha ki ni ki shi post nem balala ya ke ba ki pat ba ki layai ap khmi lenti. Ka Presiden kelapan pauru ba ka jingtei ya ka Ram Temple ka baha Ayodhya ka de ka jing angnu jong ki pat ba nadu ki spasnem bat menta kalawan urlong. Kala kentop ru ya ki kendon jong ka artikel laispa nyaupo na Jammu and Kashmir ka balakhang persya ya ka triple talak bat yaki wei ki bra shimkhia da ka sarkar hakine ki shiphausnem. Ya ka dorbar mang tingka ka bashipor on sawanra da ka menteri ketenat pla tingka lasai kesgi hapo Keri. आर्टिकल 370 हटाने को लेकर शंकाएं थी, आज वो इतिहास हो चुकी है। इसी संसद ने 3 तलाक के विरुद्ध कड़ा कानून बनाया है। इसी संसद ने हमारे पड़ोसी देशों से आए पीड़ित अल्पसंख्यकों को नागरिक देने वाला कानून बनाया। Menteri Rang Bakdu Keri Narendra Modi ulo ong ba ki MP ki bla no senyang sya ka parliament on yai kan mau da baro henrei kan long ka ba ban ken mau ya ki bla wanra ki jingpen kulmar ni ki jingpen thot hapo ka yeng ha ba pen pa ha ki lat pathai khobor shabar na ka yeng parliament hashwa ban sedang ka dorbar mang tingka Modi ulo ong ba ka dei ka jingblien ki khot jong ka yeng ba ken ya hala ne pen thot bat la day ban bishar thu nadu ka jingyalang ka balash la hashwa bakin wan sha ka ne ka jingyalang jong ka lok sabha uloong ba ka ne ka dorbar mang tingka ka long ka kabuk siar na ka benta ban wan ra yaki ki babha te kumta Modi ula kentu yaki MP ba kim day ban penleno ya ka ne ka kabuk siar na ka benta ban le ya ka badai Menteri Rang Bak ke jela ukong rat ke sangma hene ke sengi ulo ong ba ka sorkar kan yai beteng ban penlut ha ka pule puthi bat bantai ya ki jaka pule na ka benta ki jing pule ki bakham shajrong ha ka jela haba ai jingkren ha ka jingple ya ka sora government college ha ka balai don lang menteri ketenat pule puthi urakam sangma bat ka menteri ketenat ka kwat ka khia Dr. Mazel Amperin Lengdo menteri Rang Ba ula penbena ba ka jingpule ba kham chadrong kalong ka ba kongsan ha ka ba nakalian ka sorkar pedeng kan sawanra ya ki jingpule science engineering bat architecture ha ka jilla ulapan pau ba on sa pentamain hado hajar sanspa teli ki LP school lane bantai ya ka jinglot ka ba sanspa klor tingka absolutely necessary for our children so that they can get better opportunities in the future and hence since the cabinet has not passed it yet I cannot say that it is passed but let me just share with you and tell you as the chief minister of the state and as the obviously who chairs the cabinet I can tell you the day it comes to the cabinet, it will be approved and it will be clear because we are very clear in our mindset that we will never compromise on education.
Menteri Ketenat Pulih Putih urakam sangma ulaya tho bagi laiteli ke center nak kebentar ke Common University Entrance Test on supply ha ke jela. Haba penpau hakilat pathai kubor usangma ulaong ba ulayo banyakren bat UDG ke National Testing Agency NTA New Delhi ha ke ba ula penpau ba nak kebentar ke postgraduate course laiteli ke Kuwait Center on sabo nak kebentar ke Meghalaya kawai hatura bat arteli ha Shillong. Usang ma ula kentu ya ki dikot ka VPP bagi day ban wan ya kendo ya kenang ba ula ban batai halor kani ka benta. Ulaong ru ba ka jingshim kia ka sarkar bat Ketenat Pulih Putih kalong ban penbet ya ki jing jong ki samla pulih. However, based on the number of enrollment for the students, they may open up more centers in the state based on the number of applicants of the students for the postgraduate course. Menteri Ketenat Pulih Putih urakam sangma ulaong ba kanlong kabadon kam ya baro ki skul ba kin pindon ya ki kot bala betha da ka Meghalaya Board of School Education Embos. Ulaong ba nakaliang ka sarkar kadang yai bishar benia ya ki kendon ki ki badai bat ki bamdai ki jingkerpat balayok pediang na ka Catholic School Association CSA ka bala kerpat ban sya ya ki ba kin pindon kam da ki ju ki kot. Menteri ulaong ba ka sarkar jela kan sya minta usnem bakin beteng ha kaban pendankam da kijuk kikot namar nado usnem arhajar arfusan katenat kan sa pentre kam habaro. Menteri ulaong ba ya ka subject English but mathematics la ban yo nado san hado shipho terik urempang kat ba ya ka science NCERT Meghalaya edition on yo nado katayo kabanwan. Continue to use their own books. So on that purpose, I think for not only for those schools, we allow only this year to continue their own textbook. However, I came to know we have different institutions using different textbooks. Da kispa angut ki samla pulih bat ki kena skul kile shimbenta ha ka jing Yakob jing draw na ka benta ka wat ka beningkong jong ka International Water Conclave ka long ha District Library ka bahan Nongpo. Iba MB Tongper Additional Deputy Commissioner jong ka Ribhoy District ila penpau bagi jing Yakob baper hapo ka district kentup ya ka jing draw Yakob kentip ki jing penmenapat ba bat ki jing tho slogan on penlong ha ka laiterik rempang ha Science Hall. Kinong job ha kini ki jing Yakob kin yo ya kalat ban mi khmat ya ka district Shaka state level ha ka International Water Conclave ka ban long ha ka khandai bat shipho tarik rempang ha nong ba Shillong. There are many series of competitions which will be held, and today we're having the painting competition. This is the first phase which is done at the district level, and the finals will be done at the state level. There are other 4 programs which we have been told of. This is the public service announcement, the slogan writing, and the quiz competition. Most of these competitions are open to all except the quiz competition, which one part of it will be held with the schools and the colleges. This will be on the 3rd of February at 11 a.m. in the District Science Hall, Nongpo. Menteri Ketenat Excise iba kermen shilla ila kami lenti ban yo I jingai ba ketenat kan long kanong shalan wan ke behetam ha keri. Ha bakeli syapang karai jong ka sarkar ban penlong an ya kawan basnahi haying ulong ba kadai ka sin jam ka babha bat ka ban yarap ya ki babun ki batrei ya kani ka kam. Ulong ru ba ka sarkar kan ai jing yarap ya ki bril ki bakwa ban sedang ya kani ka kam bat ru ban ai ya ki license bat ki kot ki sla ki bedon kam. Hakawai pat kaliang ulaong ba ketenat kalabu ka jing terwa ban bu daki kor ki bor ki ban khmi benya ya ka jing lait ka khajna. Menteri ulaong ba ka ne ka jing khmi benya ka long ling ba ki kor ki bor ki ban bu ya ki jing khen jing dia halor ka khajna.
If there is anything of support from our department, we'll always be with them. Actually, leakage, as of now, we have no proof. So that's why we said by introducing this computerization, if there is a leakage, we'll find it out. If there is no leakage also, unless we will get to know that we have been doing good. Ka Health City Hospital na Guwahati ha kasngi ka baar ha ringkat ka genius no lang bat ka District Early Intervention Center Jowai kala penlong ya ka jingkmi benya na ka benta kinong pang klong snam ha ka snong panaliar ka badon ha Jowai. Ya ka jingkmi benya la penlong na ka benta ka West Giant Hills District bat ka East Giant Hills District. Ya ka MOU la soy hapadeng ka Health City Hospital bat ka Sorkar Meghalaya ban pinbiang ya ka jing sumar na ka benta ki khana ki badon ya ka jing pangklong snam ki bala penrung kerteng ya la de hapo ka Rashtriya Bal Swasthya Karyakram. U Director Jong ka Pediatric Cardiology u Dr. Surabhi Das ula pentip ba ki don ki nongpang ki bahab ban sumar no kham kloy bat ban testa ha kam sumar. Hadin ke jingkmi bnya ya ki sau phongut ki khana lalap kumba arpho hadu arpu sangut ki badon ya ke jingpang klong snam. Now we already have a MOU which is signed in between our hospital and the government of Meghalaya. So under that MOU, all the children who are registered under RBSK are going to get completely free of cost treatment for their heart disease. Now once we have already diagnosed, we have a list of all of these children. Now they will be also called from our side. They can come directly to our hospital in Health City and they will be treated for their heart disease completely free of cost. Kum shibenta bansa jingkan mau la penlong ya ka limpung yelek kai football balatip kum ka night football knockout tournament ka badningkong Hamadan Umroy Ribhoy District. Ya gane ka limpung la penlong da ka tebe jingshai Umroy Football Association da ka jingthmu ban ailat ya ki samla ki badon ya ka sap yelek kai football bat ki bam yo lat ban shim benta ha ka limpung yelek kai football na ka daw jong ka jingbun kam ka jongki bat ka ba penlong yaki ban shem jing ban shim benta ha ka limpung yelek kai football ka ba minsngi. La play perda ya ka ne ka limpung daw MLA jong ka Umroy constituency uba daman bat lamare. Ka jingele akai ka baningkong haga ni ka limpung kolong hapdeng ka boy zone bat ka Clarissa ha baro ka jelas ha baro ka kala step bat ka lamit ka ribhoy zone ka kham klan bor ban ya ka Clarissa da ka bayo ban pinjob da ar lanot tim ban selek kai ya ka ni ka selek kai ha ka ni ka janme ki bajopro ay prestom smart ki balem ro bendera ban sauran na prestom kamara ka jingela unong ram udani unong jopo udani Kalong ka jingkmen ka bakraw ya ka jilahi barok ka way ha ka ba ka kenhun ki rangyele kai football under 19 ka jilla kalayo ban khur ya ka takmaksiar ha ka Khelo India Youth Games. Kani kalawan hadin bakalala ban penlim no ya ka Punjab da arkur la not ha ka jingya khun final henne ka sngi ha Jawaharlal Nehru Stadium ka baha Chennai. Kani ka nam job kalawan urlong lingba ki argul bala thep da ubadan bor marbanyang. Ha kani ka kenti ka bamenta ka jela kala pha tangkawai ka kenhun yele kai ban yashim hakate ke limpung Henry kani ka kenhon ni lekai football hapo ka jingelam uba Jeffrey Warlarpi kalala ban penpau ya ka jingtibet na ka benta ban khur ya ka nam ladu halor kani ka jingjob na ka liang u captain jong ka kenhon u Colin Salman Lingdo ula penpau ba ka ne ka jingjob ka dei ka blakmi lenti la kham slam badminta kalawan urlong mentapat ngnyepet ya ka jinglong jingman ka sunbeneng ka jing shit kalong khatsan degree Celsius bat ka jing kriat kalong san degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong nyaw pupra na kashispa men step bat prapaway na kashispa janmit. Kala abandon ka jing hap slap ka bamalumala hakikat tu kat ni kijaka. Shuaban poy siya kabakut jong katuk kubor ngin yapit biyang sa sisin ya kimat bakongsan. Sedang kador barmang tingka, ay jingkren ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu habaro arti yek.
Kador bar mang tingka kalong kabuk siar ya baro ki MP bagian penpau ya ki babha ong Menteri rang badu kari Narendra Modi. On yai beteng ka sorkar ban pelut ha ka puli putih bat ru ya ki jingtai ong Menteri rang ba ka jela ukong rat ki sangma. Lai Teli Common University Entrance Test Center on buat kawai hatura bat ar hasilong ong Menteri Ketanak Puli Putih urakam esang. Bat khurtak maksiar ka kenhoni lekai under 19 ke jela ha ka Khelo India Youth Games. Ti paralok katung ila poisha ka bukut jong katuk kubor jongi menta ka janmit hadu bangin dia syembiang bat pila syai kasngi kublai pi baro.